Ka MS Daturi kasi food stall kabadan hasenda bat kesurok ba National Highway 6 haum saw nong Krai Riboy District ka yepi kijing bam tendrai ukasi ibabang basngem pha nadu ki jatendong ki jur tendong ki do ba bunjaj kum ki tham ki chalanai ki semprong dot tli bat kiwe hang nai pilaru banyo yo pansau pan karo panding bat ki shatni ba bunjaj pamtang kata kado masih terkong dos yang terkong yang rendia bat kiwe pat pan penshingam susu pilaru banyo ki so isnahi kum ki jinjal el so yong satrun so persyong bat kiwe hakador ka Paidbah pilaru ban order lupa daga bapipun ne WhatsApp shangi hau nomor prah nyo lai not dai lai nyo ka jala Mizoram kelayo ya ka Khusnam ka bakar pang na ka benda ka jing Treilang ka Paidbah ha ka Pyniaid kali ha ka Jinglait ka bakhat pra jong ka Urban Mobility India UMI conference ka bala long dangshan ha Gurugram Haryana lapan bena ka surkar jala ya ka Khusnam la IT show lal mal sauma pachwa sekretari katnat proisor do menteri katnat Union Housing and Urban Affair ka surkar Pedeng Manohar lal badu menteri katnat surkar jala utokhan sahu hakapor bapelong ya ka valedictory session la pelong malau snem da katnat jong kalik gawan hasor hapo ka jingpe jong katnat snaying bat ki kamsor MOHUA ka jigilang jong ka UMI kala longkum garansan bakongsan ban kentiu ya kilat kilenti ki bala banne ki bagatup lang bat ki bathamai ka jigelenti hasor hakaleng jong kari India Naga benta ka jingjit la khot katna UD and PA jong Mizoram man pen ya ki kam jong ka hakmat komiti ai Khusnam jong kari ha ka khandre trek Urisa katna kala IT ya ka pen ka babanya ha ka Rukom video ka pen Rukom trekam ka pakerpang bat bala Pyniaid ki nongsong snong jong ka jela man Pyniaid be ya ka jingai Ryntih hasor ka jing pen kala pen kesan ya ka jinglong Ryntih jong Mizoram hasurok ka jingbut Ryntih iki kendon ya kali ba ka jing khamia ka baduna bha wala da jaka surok kaduna kalapan pauru ika jing Treilang ka bajob jong ka komiti Pyniaid kali jong ka jela kawe ka jinglong ka bakongsan jong ka jingjob jong ka Mizoram ka de kanong ba aizol ka blaju khat kum kanong ba ka basngap jar lanai kanong ba ka baklem jing sawa ye namar ka jinglong Ryntih Paidbah ka bapla jong ka kinongnya kali ha Mizoram ki bot Rukom ka basuk hendrai ka Treilang ba ikali sau syaka ki yai syakal yang kadiang ki kali ar syaka syakal yang kamon bat omdon ka bayai light ne yai na kilenti ke buan persya ni karongsaj ka sarkar Mizoram kala IT yakni Khusnam sik Paidbah jong ka jela ra bayro ka Rukom Pyniaid surok jong ka Mizoram la julek buram bonsen hagari borok kawei kentup yo presiden barem Ramnath Kovind ubalayaro ya jinglong jingman jong ka aizol ka bajam bat ka Ryntih akali kawan ka Rukom Treilang jong ka jela pani kumno ka jing persotu Paidbah bat ka jingkit kli lang kala bantau ya ka nuksa jong ka jingai Ryntih hasor kabala pensyo bek pensoknat hakeleng jong kari India